Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ki paidbah ka shnong Umsaw Nongkharai kaba don ha Ri Bhoi District ki la kyndit hi thret hadien ba u transformer uba don hapoh ka shnong u la kem ding kynsan. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ka 1 baje mynstep bad tang hadien ba ïohi ïa kane ki paidbah ki la pyntip marmar sha u lineman bad khlem da pynslem u la poi bran bran ha kane ka shnong ban teh lakam ïa ka ding. Katkum ka jingïathuh u lineman u la ong ba ka jingkem ding ka dei na ka jingthut u wire bad kaba ïatyngkhuh na ka daw ba jur ka lyer kaba la pynlong ban kem ding. U Bah Tony Shylla uba dei u secretary shnong u la pynpaw ka jingkmen namar ba ym shym la don kiba mynsaw bad u la ai ruh ka jingïaroh ïa u lineman uba la wan poi ha ka por kaba biang. Ka dei dei ba ing nangne shi kane. Ing hap ka ding nangta ki. Ki nongïalam shnong hadien ba ngi la ïoh jingtip ha ka por uba 11 lane 12 baje shiteng, hadien ba une u transformer uba don ha kane ka jaka u la pluh noh, u la kem ding, bad hadien ba na ka liang jong nga kum u secretary shnong la ïoh ban wan ha kane ka jaka ban wan sakhi, bad nga la ïoh ban sakhi da la ki jong ki khmat hi ïa ka jingduh jong une u transformer, ki don ki wire kiba la ing ding, mynta kine ki phlang hangne hapoh madan kiba la ing. Te ngi la ïoh ban wan ban sakhi bad ai khublei ruh ki nongshong shnong ba ha kitu ki por ba dang kem ding, ki la pynlip hi bad ki la ïoh ban pynlip, ki la ïoh ban tem ïa itu ka ding, da lait ba kan pur sha kiwei ki jaka. Haba la pyrshang ban wad ïa ka daw balei la kem ding, ka dei hi na ka daw ba ka dei na ka jingbeh jong ka lyer, namar u don u sainar uba hangne hapoh, ki khih kine ki sainar bad ki ïatyngkhuh para sainar. Bad dei ta ka daw ka pynkem ding shane sha khyndew uba don shane u transformer. Bad haba nga la ïoh ban ïakren bad u nongpeit nongkhmih u lineman uba dei ha kine ki line kine ki jaka ruh, u khlem da pynslem, katkum ka kamram kaba la ban shet ha u, u la wan mareh sha kane ka jaka. Bad u la ïoh ban wan sakhi hi da lade. Bad u la ïoh ruh ban repair. Te kaei kaba sngewtynnat ka long ba nga dang tharai ba ngi la duh lait mynta ka shnong Umsaw Nongkharai mo, namar ba une u la ing la jan baroh kane ka la kem ding da transformer ba, hynrei une u nongpeit, une u lineman mo u la shna, u la repair bad mynta ka lait ne ka la long biang. Te hynrei kaei kaba nga shu kwah ban kyntu pat sha ki bor ba dei khmih ka long ba ngi donkam ban da ker bha ïa kane ka sawdong ïa une u transformer, lait ba kin mih kino kino ki jingmynsaw bad kumjuh ruh une u transformer u la shong palat ha. Na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh ngi kyntu ïa ki bor khmih, ki bor dei peit, haba ïadei bad kane ka light ba ngi donkam ban pynïoh ïa ka fencing mo, kaba lane ki kynroh kaba long sawdong ïa kane ban lait ka jingmynsaw, khamtam ha kine ki por rang, ki por lyiur, kumjuh wat ha ki por slap ruh, namar ha ki por slap lada tied u leilieh, lada tied u pyrthat kumta ter ter, kan sa kem ding lane kan long ka jingma ïa ki nongshong shnong lane ki khynnah khyllung kiba don hajan jong une transformer, namar kumba ngi ïohi hi ba une transformer u don ha syndah jong ïing ki briew, ha ïing ki briew. Te kumta ngi kyntu sha ki bor dei peit ba kin sngewbha ba kin da wan da thaw lane ba kin wan ban leh da ka fencing kaba ban long ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong. Bad une transformer namar u la shong eh ha madan, ngi donkam ban da pynkynjang khyndiat khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ka shnong ka thaw, ïa ki nongshong shnong jong kane ka shnong Umsaw Nongkharai.